Ha kani kano paisngi nga pediang subhai PK viewers syakani ka Doordarshan program ha ka bangin don ka jingpen syai halor artili ki ain ki balapas ka sarkar deng kini ki ain ki balong ka Farmers Produce Trade and Commerce Promotion and Facilitation Ordinance 2020 but ru ka Farmers Empowerment and Protection Agreement on Price Assurance and Farm Services Ordinances 2020 namar bakala mi bun ki jing pemsyai halor kini ki artili ki ain bat balawan ra ru kaya ka jingpen pau persyai kini ki ain ha keleng keri ke jungi kumta ha kani ka por rengkat ha pedeng jungi ha kani ka panel ngadon lang bat nga isa PS Karnayor ibade I joint director jongko horticulture iba Remdor Dakhar ibade I assistant director of agriculture bat kumjo ru iba commander Shangpliang ibade I president jongko Hill Farmers Union nga pediang subhai fi syakani ka program pat chwa bangin sedang ya kajing pathai jingmut jungi halor kini ki artili ki ai tongin ya phai chwa syakani ka clip Haki por ki bala let ki nong rap ki mat shi bon ki jing e namar baki don ki bashim kabu bathit ya ki mar rap na ki ha ka dor batan bat ki let die kala ha ka dor ka barem ki nong rap ki shak nyot ha ki babon ki liang hnrei menta kala don ga jingkerman nak benta jongki kadon kaan kepala penwandor na kebenta ban kentiu ya kinong rap knang bikin yo nong bat kiu ha kakam ka Farmers Produce Trade and Commerce Promotion and Facilitation Act Hajar Arpau ka sya ya gajing penyat yo ya ki marrap hapo ka jela bat syabar ka jela ka balong syabar na ki yo bala tip kum ki yo Agricultural Produce Market Committee bat kiwe ki yo bala itu hapo ka APMC Act jong ki jela Lasha ba kinong rap kin khayi ya ki mar rap ha ki jaka kum ha ki kerdop jong ki jaka rap ki jaka badon ki karkhana ki warehouse ki jaka bubu ya ki tian nak benda ki kam rap bat ki jaka bu jhur bala ban pen beja kabapher manchwa kalong bala ban khayi tang hapo ki jaka bahap ha ki yo APMC Hendrai kani karukom bathamai kaplelat ba kinong rap kin la bandie ha kador ka ba kin yo nong klem kinu ki jing e ha ka jalla ne wat shabar ka jalla ru kumju Kani kaan bathamai kaplela ru ba kinong rap kila banterwa yala ki mar online menta kila bandi bathit online kani kaan ka khang ru ya ki sarkar jala na ka bashim khajna na kinong rap kinong khayi ya ki mar rap bat na ki ransan ya khayi online Ka sarkar haba kalye ya kani kalawanra khnang ya ka an bakinong rap kin mat ya ka jinglai lut bakin jet hi shanu bakin penyat yo yala ki mar ha kanu ka benta jongkari tangba ka wei ka badon kam manso tho kalong ba ki yo bahap hapo ke APMC kinom sange bantrai kam Kajing bu dor minimum support price lani ke MSP bantiet ye ki marrep ru kandang beteng hi Kani kemut ba kilat na kebenta ki nong rap kilanang yar namar bakila bandi ha ki yo APMC bat shabaru kumju Bro bakaan kasya kalong bakala ailat shushu ye kinong rap ban khayi bat kiyo kila khambun na kabanta jongki Kermen bakum kini kilat bala shim da ka sarkar kinjai beteng na kabanta kinong rap kiba penbyang ya ki pliang ja jongki brio
kejingkeli kebeningkong kejonga kaya chapisa ngekerpat yepi bapen ai kejing pensyai yaki viewers jongi halor kini ki arteli ki ain but khnang ba kan du kejing bamsuthu jong ki brio hakeleng kejela jongi hakejing penteri kam jong ka sarkar kini ki ain Kublai bun kong kendiat skwa ban batai kendiat ane ban itu lengkot hak biade begini ki arteli ki ain ki baka sarkar kami kala penteri kam mentah hak biade baka jing penyat yo bat kejing di tiet ki marep ki jongi kawai ka ain ka baong ka bakerteng ka the Farmers Produce Trade and Commerce Promotion and Facilitation Act arajar arpo kani ka ain ka ong ba ka jing di tiet ki marep ka de ban long ka balai luoj kani kamot ba kinong rap ba kinong khayi kila ban di tiet ki marep ki jongki ha kano ka jaka ka ba gisngobet so biang ya kani ka jaka ane kani ka jaka ha ka ba ka jing di tiet apdang unong rap bat unong khayi ha kani ka ain kilabu lupa ba ka de ka ki khot ya ka trade area kani ka trade area ka de ban long pat sabar na ki yo sarkar lani na kita ki regulated market lani ki mandis ki bahap hapo kano ka state FPMC Act shikinten ngila ban ong ba kinong rap kila banyadi yethiet ki marap ki chongki ha kano ka jaka ka bakimon la kalong ha ki yo sarkar la kalong ha kano ka yo la ha ki snong lani hajan jo ki jakarep ki chongki lani kila banyadi ru har ki go down baki jakabu ye ki marap ki jongki bat kumta ter kani kalong ka jing bu kendon jo ha ki ka ka bakani ka ain ka la ai na ka banta kinorap kinedi kinethet ye ki marap ki jongki ndai umdai tang kata ndai kinorap kilaru bandi ye kini ki mar ki jongki sikiwei par ki jela sikiwei par ki state jong kari India klam kano ka jing khang lane kham kano ki jingwet lane kham kano ki bor ki bala ban khangla ki bikin di lai loi ki marep jongki sakiwei par ki jela jong kari India ha ki babun ki jela jong kari India ka jongi ye ki marep lakhang daka ain ka mengikot ka APMC Act bandi ye ki marep shawai light tang hakita ki yo sarkar lane ki regulated market lane ki mandis kani ka khamja khamtam ya ki yo jong ki marbam ki balong kumukba ko ki krai ki kenjadai ba kui ba ka sarkar ka le khnang ye kani bakanyo banthit ikini ki marap kini ki marbam ha kata ka dor ka bakiong ka minimum support price but habaka dor hayo ka hiar but habaka thit ikini ka sarkar ka penya ikini ki marbam lengba ki PDS system jong sarkar handai kani kala khanglat pat ikinorap bakinyo bandi lai lo ki marap jongki hakanu ki jaka ka biki yo ya ka dor ka babiang na bekiyo banyadi thiet akachaka ka bekiyo bakan long ka jingyo nong yaki kumta kani ka an ka batmai ka ba ka sarkar pedeng kala pas hakini ki banai ki beladap kala pli kalat na kamtai ki norap ki jongi lane kala ailat ignorap jongi bekila banyadi thiet ha kano ka jaka ka bakimon ban ha kata ka jaka ka baki ke kabaka kani ka aki ka ongeka kadai kata ka trade area ha kani ka trade area numdan kano ka bai khajana ban lum bat kinorap kila ban yadi thiet bat kinong khayi bat katu kani ba kinong khayi pat ki bathiet igini ki marap kede balong ki brio ki badon ya ka pankat bat kawai na ki jinglong ki bakarpang jong ni ka an ki baka sarkar kala mai pha hala kana kala pentrai kam kalong ba ki brio ki bathiet ki marap ha kini ki jaka ki dei ban siu ya ki nongrap ha ka ju hi ka sengi lane hadien ars ni balai sengi bakum juru la rakadon kanu ka jing ya pher jumot hapdeng nongrap bat ki nong khayi ka sarkar haka kane ka ain ka labu lupa ya ki lat kilenti kumno ba ya kini ki je pher jumot lane ki bangila ban ki dispute la ban address ha ka ba sarkar ka labu haka ne ka ain ka labu lupa ba ki bor ba page ki district ki
kian penbaik ya kene kijing per jumut hakabi dei ba kadi katiet kene di kawai ka ain ka bengi ong kataka Farmers Produce Trade and Commerce Promotion and Facilitation Act arajar arpau hakabi dei bat kene ka wai pat ka ang ka ba ngiong ka ba kerteng gada Farmers Empowerment and Protection Agreement on Price Assurance and Farm Service Act arajar arpau kani pat ka ain kabag sarkar kala thao ba kala pentre ka mata kani ka ain la thao khnang ya kata kar kom yedi yethet ye ki marep hakaba unong thet ye kini ki marep ula thet lupa ya kamar haswa ba unong rep unrep ya jing rep uthet ya kamarep na unong rep haswa bu untung haswa bu norep unrep hakador ke bala yakut lupa lane kador ke bala penbait lupa bat hakibai dei ba kani kador kabalay ikut lupa kadai ke jing ikut apa dia unong thet bat unong di bolong unong rep bat ya kata ke jing ikut ke jongki lane ka agreement ka bengiong ke sekolah ke bete ya kata ke jing ete lapen baik kum ki kendon jong kane ka ain bakan don ke jing te ka ain ya kane ke jing ikut ke jongki ya kane ke rukom ya di thet ya kane ki marep hakbala thet yo marep haswa ban ba unong rep unrep ngiong ya ka kata ka contract farming bat kani kalalong ka way na ki lahat ki bakodor ane ke jingkir khu ye ki norep namar ba dakani unorep ulatip tikna ba un sayo ya kador ka babiang nadu swa bon sedang rep ya ki jing mentoy ya ki jing bah ka mi ne ki an berarti ngin saya keren pat hake bentai ba kham sedien ha kani ka jing slok ka jongi kani ki jing ya tahi ki jongi ha ka bangin sayo ban ya keren ya ki jing mentoy bat ya ki ba kini ki artli ki an kibaga sokar pedang kala depan pas bat bala pentri ka mata keleng sodong jong gari ke jongi Kublai shibunsa na benta katuka jing batai benia ke jong pi halor kini ki artli ki ain ki badang shupas ta ka sorkar kmi ke jongi ti ngakirmen baki viewers ki jongi ki la yo ka jing penshai bakham benia bat ka bakham long elaborate hapadeng jong kini ki artli bat ka jinga pher hapadeng kini ki artli ki ain ki bala pas ka sorkar pedeng tementang kwa banyai no Shafi ba remdor katkum ka jing sngo ku jung pi ki ki jing mentoy ba ki nongrep jungi kin yo naki niki an to bagi pai situ ka an ka baning kong to ka Farmers Produce Trade and Commerce kumula ong bala mai phang di joint director jongi te ngathrai ngar ngo kubur hi kata bi ong i ba ka bokong san kalong baro kata kalong ba kinong rep haba kilet chiu syahat ki haban syak khati ki haban syaot haba bun kiliang lala dei hakimar rep lani dei hapisah ti kilet ki yo ki penyak di ki reusimet lani de ki traditional institutions ba omengi ti ki hab ngat habun kita ki jing syak khati haba bun balang ti ka jing penlong urlong hingani ka ain kemut ka ba briu le syakayo syakahat kemut umdon kam man siu syu kita ki khajana lani taki bai musur kum haki balong ki yo hima lani ki yo seim ti kata di kamat ke beningkong balada kani ka anya tre kamut kanlong sakata ti ka ba ar pat ka ba haji suthu jongi bat ka dehi baro ki dimtip ba hang ni hakani ka dalong aji kini ka an mementa kamut ba kandon kata kerensan ha ka ba dadon kono no ka jingi khaja hapadeng unong de unong thet lani habade kaya thau ya wo lani habade haba bun harukom temut kindon kita ki mekanisme lani kita ki kirkom galat kalenti ba bro aliang la mania penbet ya jing kaja lani abu bun kiliang kata dika ngasko ka dika jing don bok pangindon kum kata mentah ba bro kata ki wi ki yo nginum don te haki mat ka balai bat ngasko ba kajing siu ya ki ya ka ba bai thiet ka ba hapadeng unong de bu nong thiet te ka bot unong rep haba uli de temut ukmilti bu nyo na pisah te la kum no du kat kum ngani ka an la pelong compulsory la ni ban pelong an ba ude unong de ba unong thiet ru unong udi ban siu mardor ka pisah na baslam ru habdan ka jingi suthu ba hapo lai singi udi ban siu lut kata berkhoi tengah sungu kata dika kita kijing
ki phang ki ba ngi de ban tip hakani ka an ka baning kong te habadi ba ka an ka ba ar badi ka to ka promotion and facilitation ya ki farm services bat ka you te ka to ka de kam hani ka rijongi la don lupa ki jing don hi ba kemo ong i joint director mene ba kala judon kata ka jing ya naduk mensua kam mensua ba unong rep teng bulong boduk tu ban se u haban sim keliang ka pisah hakaba un thiet ya kita kijing don kam kum ki sbo kum ki sembai tiu upan pisah na tu briu la mun de to bang ong hak tu ka an ong sponsor la ni unong Aisha tiu uru Aisha alor ka nong rembubo bat ki kendon kata kalong ba ude bantung ki dau sumbai bu man mu la ni dau bat sisin bala mi jing thung ha bandi bi chok tau briu te ka dor teng la unsim baik kat bu sungumon mu tu nong Aisha tiga ni boros kata ka peniap hi ya nong rep ababon bentah te henry ka syai long kumju ai telun kumju tu nong rep unang yaduk mablei la long merau akmat utau nong Aisha te henry ka jingwan long an kan ni pat ka an mentang athai kan long ka weik ba kum kata la dal de ban le aru haban na don kata ka sekolah apa deng unong rep batau unong khai ma temut hab kadon kata ka legal contract temut u hab ban yasoi kata temut hab menjur lupa temut hab don lupa kidor kimur ke bau beri ula ban yakut temut lada yakut bangadi pidi ben sim kan temut ndala adep rep ru kemut utau nong rep ru ula hab di kata kador ba utau unong thiet u hab thiet kata kador umla ban ong ba em nga layap ngala kumni ngala kum tam la ai daw nomor la don ka jing ya sekolah bat katu ka long ai tila da don ka jing ba ong pi badon kita ki kerensan ya kaja put ru ya kaja pemisu thu umut lada utau nong thiet nai umut nong rep udon hok ban lech kata ka makane taka kerensan bai pembek ya ka jing bom su thu ti udon kata ka hok te ngangej bakani ka jing don kum kita ka jing ya kasos kular kamut unum sya te merau syo tumut unyo la kata ka bantah ka balabu ka dor te ngaso kata ki diki imat arteli badai habadai katuka ka an ka baar tinga so pakajing du nong empat hakabadai pakatukaan baar kalong ba ubriu unyo tik teng gador ka bala ikut sutu am ti ngaso dalau la bandi kham tam shaweru unum la syupat nomor ula la syate ha katupat syate la kam kontrak lupa tu ban siu habdi ladang ala bandi ni kumjing ikut 10 kilo 10 tengkah kilo ngahap di be tu bre la ngala bandi shawe hakador arfu tengkah kilo ngamla syu la syate ha katuka an ani hatu sekolah ke setang kita hi kong ngatrai gijing bangala ban batai spangi pi kata gijing mentoy bat gijing dunar aka an kublai shibun baram dor gitu jing pensyai jong fi tementa padeng in pai shi iba commander shong pliang iba day i representative jong ki nong rep jongi ba ilong ru i president jong ka Hill Farmers Union tiba nga pade nakaliang jong nga kwa ban keli fi nakaliang jong pi kum kinong yalam khmat ikinong rep hakajalla jong i baro ko we pi don jing sngo ayu halor kini ki arteli ki an ki pala da pas ta ka sarkar kini hakajing sisa kong kini ki arteli ki ain kawai kabadai bat ka khai ka pateng bat kawai bat kada hakabadi bat ka contract farming kini ki an kila kabamut bangi hakani ka jela jungi ngila practice lupa kala don lupa kani te hakawai kaliang kalong ka jing yo nong namar bangin ngindon ye kita ki kendon ki bante tenrai let's say hari India kidang kwa ban pentrikam mentah mo namar ka jing don jugini ki regulated market rai hangi pada ngimdon ye kita ki regulated market ka trade ke jongi kalong free kumba kalong mentah kini kinong khayi na po kawati na asam eru ki wan sikajala ka jongi kile thiet na lum nawa te nakano ka bentah ngi kum kinong rap ngila ban di hakano kumba kalong mentah po kajala ka jongi la kalong ha yeu sim higno ki yeu te kalong free te nga syukwa ban wara iwe jimut hangnia namar ba hakani ka rukom ya dia thiet ka balong light loit ro kinong rap ki don hi ka jing syak nyon umdai boong ba namar bengi don kata ka jing di light loit ngingilong free em kam don kumta
kum kawai ki benta pi kum haba teng de ki nong khayi ki leit na ki per ma jungi ki leit thiet teng ka dor ki sak khnyot ki nong rap te nalor kata ru kadon ru sakanika deduction let's say ban kadon kam kabor khambun ban ya tai chpang kanika kajing khate kilo mo kajing 8 kilo ki ong kanika ki babun kim sung thu ra kum kanuk sa am kang o ki nong khayi ki da thiet yo us ing nai ladaw ka dor ka jung us ing alara ka kilo jung us ing klong shispa shpo tingka kila ot lupa te kanika free trade ru kadon hi kajing mo kajing kanika jing du jing mentoi te kai ke ba ngimur ban ong kalong ba let's say ka government of Meghalaya mo siya bakan implement pada let's say yo kan penbahaganya kini mo ban pej ba kani ka illegal deduction ma ka jing 8 kilo ka nom don but lakumno ki di ban yo ya ka dor ka babiang ken wat ladangi don kani ka free trade sa ka wairu let's say ba kini ka mano ban pentri kam mi kani ka an mo nagling jungi kinong rep mentangi ring haban suthu hakano ka authority bengin lej ut lakan dei ka district amur ban ong lakan dei ka district administration lani kan dei ka Department of Agriculture lani hano no ka bentaken namar lada la pentri kam kemun ngi kinong rep ngin tip ken hakano ka authority ka ba ngin lej ban approach te kumba ong iba hakabidi bat kani ka contract farming kanir ka kaladon hi kaladon hakni ke jela jungi tang kalong ba let's say ngin penbhagen hakawi kaliang kaniru kan let's say kan yarap ken bakan don kajing te kidon le ki khap hakaba kini ki nong khayi le teng dan war bala ai pisa kum tu teng la dei por khet ru kile lalong kumba kile khet hi tanak peru mar te kata kam dei ban long tama te ngisnar le se bakan don kata ka jingte to le se lengi yakut ya kadot la yakut tang ba at least habang iladon ke jingte pada te kan umdei kin ban don ka jing khnyot ken teng lain ladang ngim yakut lupa ya kador ngitim ju yakut marka sulong bet ngisim keliang long nom ta kai ngisim keliang hakapor bathung gum to ngile sim pisana ki nong khayi te dala dei ka por khejru teng wan kheji nak per umdei ban kat ngamur ban ya kata umdei kin man le umta there should some be regulation ken ka ban mo ka ban te yang ki nong rep ken te kita hi namar hakala hakabedi bagi ki ruklit matet ku mangalaong hapo ka jela ka jungi tengim dan te le se wat iki item ki bangi ong bangin hap kata ke MSP ru ngim dan ngisia di be kum tu kumbalong menta te ngikirman scam baka ka sulka jelaru le se syaban pentri kam gini kan pej lem ken ya ka interest ke jung kinong rep ken bakin light na kata jing syak khnyon bat le se hakini ki contract farming ru kan nom don ka jing syak khnyon hakini ki kini nong khayi yang scam bakan don hi ka jing yarab lada ka government ka pentri kam ya ka haka spirit jung kene ka an kan kendiat ka bede bat ka kumtu kumbala mai phangi ba komada sang pliang te yan na kamenta kani ki recolted market kendiat ngskua ban yatu ba ngidon arteli ki recolted market dan dai kini ki arteli tang ko wei ba treka maka jala ka jongi ba kata gade ka mauyong recolted market hakaba hangtu ngi di yethet ya kambon ki de usunsar slaterpat uphan bat ki kse ki bangi ong mo ki kse ki bangi pinong ni ong ki dhop lagri te ngidon kini ki recolted market dan rei namar bakas jela ka jongi ka jela ka bangi penmi bo ne ki johor kiso ka jipnya yo ka bahedo ka de ki johor kiso ndai kum sha ki we kiri ki we ki jela cha po ki we ki state ki ba ki penya yo khambon ni kini ki marbam kum u ko ba ko ki kenjadai kum to ko mangalaong menna te hakbi de bakini ki so ki johor pada nakaliang jong kasoka India nadu ki snam rajar khat arang bakla kala sya lepa yangi bangin dilai lo je kini but kum tu gumbala ong iba komandar bi ong ba ngi thet na ki national ki nong khi ki le thet national ki le thet yu kani kala de lupa ka long si benta na kani ka an dan dai ngai skamba handin ba ka soka India kala pentri kami kani ka an gin sedon ki rules and regulation yang mengin nang ngin atrangin nang yo kumno mangin pentri kam hak ki bor kumba fiang mapi ba ki bor ki ban pej ya kene ka an ki ban pentri kam ya kene ka an matrai ne kaliang jong ka sokar India kila ada penkre bat katangin sedang yo ki jela ki jongi kumno ban pentri kam bat kan long ka jing mentoy ko we ne ki jing mentoy ka long ba kum tu ma pila ka do na kaliang jong iba remdor ki jing mentoy ki ba khrau ka long ba ki nong rap ki light na ki jing sha o khajana ki ba bun sin ki jo khajana ki ba bun sertap ki don ki yo ki jongi ndai tang si sertap ndai bun sertap ki jing khajana ki don ba kane ka khate ki jing yo jong ki nograp ta de we
te kawai ro sa kijing seo teng kinorap hadin da kita yo di kibanai kimyo ya kato kabai ka pisa ka bigi banyo da ka badi kimarap jongki bakani kalapan bu kinorap hagijing ka bakrap namar ba hakani ka ain la da bu kumtu da ka kandon ba kandon ka por ha ka bagi ban ka bagi nong khi ki ban seo ya kinorap la kimla ban seo ma dor ha ka chu ka sengi kumtu ba la mai phang di ba dam dor ba hapok lai sengi lo kumno kide ban kata kade jumbu dan yo kene ka an ha ko bidi ba kani ka contract farming la ne kene ka farm agreement ka kani ka yu pade kani ka an pade ka yarap sibon ya ngi kinorap ke jongi khamtam haba ke kinorap kilatip lupa ya kador so bikin rap kilatip lupa but ya kata kador ka bakilai menjur la pelong la te da ka an dakaan kabamot dan menu-menu bala ban pengkeng pat norap tu mula ban pengkeng nong khayi ru nom la ban pengkeng yo to kaan bat ude ban siu thik kumba la ikut te kabot babra liang kiri banya bat yaga kular kumba la ru swa bakin yu dan rai kanum dan kanu ke jing jubor ha kani rai kandon ha ka bakin norap ki la tikna ya ke jing yo jungki bat ha bakila sutu ya kador kasong ka norap unta ban rap la unrap nom rap yu tu jing rap kata kador ku yu ka biang dem yu lalu swa bon rap ta kata ka de ki mentoi ka ba krau jong ne ka an tengai skam ba ki norap kin nang ne chakmat nin sanang pej kumno ko sarkar India akan petri kami kini la ka long long ba ka Department of Agriculture ne kan long da ki wei ki bor te hande ngai skam ba kini ki an kin yarap ki norap jongi hakabi de ba ka jing di jing tiet ki marap apo ka jala ka jongi Kublai shibun ba menta pada kat kum ka jingkeli ba ila penlamprang iba commander sang pliang iba de representative jong ka Hill Farmers Union ibe I point kandiat banga kwa ban kali ni ki panel of experts ba one of department kolong ba da ka don kanu ka jing ya bem ya dai jing mut leni kum ba ila dep kali mene ba da ka don kanu ka jing ya kajia mut ki seng nong rep pada kin long kin khmi le chanu pakin la ban pen bait ya kata ka jing pen bemtik kena ka jongki am kani ngathrai na kaliang ka si menta ki ngidang yo kani ka an so ka India ka lapas dan untuk ngathrai kin sa frame ki rules and regulations da kitu kin sa pha sha ka sarkar jala ka jongi bat hang tu ngathrai kin sa bu ya ki bor ki bafer ki ban pej kumno ban pentri kami kini ngathrai ki ngin sa nang yo ya kata na ka sarkar kami but kila menta kidang penbait kidang shna ikini ki rules and regulation but dagila yo ikini insa sutu kumno ban pentri kam but ngi skamba kindon hikya ke kinlong ki babait ki berhenti bahag ba kaji mentoi kan long nak mentai ki norap ki jungi idon iwi concern kin kong nak leng jungi kum ka jung ki seng norap nai ngathai menta usnam ka government of Meghalaya kala pas kala perlong anya ketuka anya ke baki ong the Meghalaya Agricultural Produce and Livestock Marketing Promotion and Facilitation Act 2020 te yo let's say kadon kajing ya kajia moh gini ki an te ngi nagleng jungi te ngi bu kajing kerpat ba sekani ka an kan trikam bet ken mar ba ngi yo I begini ka an juga set government ro kadiban yarap nam taki nongrep kajela ka jungi ki panel of experts jongi ki one department ngasu bha ban kat pat fi ba pin ai ka jing pen shai lor kani to khandiat hagbe ba kani te nagaliang jong hagbe ba kani ka ak ka ba ka sarkar jala jongi ka lapas ka bangi ong ka APLM ak kani ru kan trikam hagju ka por ndai menta hakini ki artli ki apa ka de ka kapen yar ya kalenti jong norep ula ban lej hakano gono dakani ka APLM ak nila ban snai ki yo jong sarkar na ka wei ka jaka sikoi pat na kar kum gi don kam te ka song norep unta la da norep u kwa bandi kini ki yo sarkar ru ngi pidiang yiki ba ka don ki kendon hang to bangin petrekam apa ki yo sarkar wal da norep kwa bandi pat hakano no jaka bo mon ru markat kum kini ka mut ula bandi kala ai mu liberty yo nong rep kam ai like do you know rep bula ban lech kono yo bomon kono yo bomon te kata ka de ka yu hande berarti ki ak ni trekam lang te ka ne ka state ak ka ong ka APLM ru kan trekam but ni nakaliang jong ka state government ru ngin sa nang ngathrai kin sanang shnai ki yo na menta ki ban bu ban ailat you know rep
bat no rep tahu la ban jet hang no la ban di bat ka kan nong ka jing mentoi ka bakrau yu ka jing yo ka dor ba biang Ti hadin kani kajing merjumut bat kajing pensyai kabangi yo na ki panel of experts jongi ki ba dan menta bat ni ngakermen ru ba ki viewers ki ba pe kani ka program ki la yo kajing pensyai halor kini ki arteli ki ain ki bala pas ta ka sarkar pedeng bat ngakmi lenti ru hadin kani kajing keren jongi bat kajing merjumut jongi ki suthu ba kini ki ain ki dehi na kajing mentoi na ka banta kajing mentoi jong kinong rep bat ngakermen ba kani da kajing pas jong ka sarkar pedeng kini ki ain kan wanra ya ka jing yo dor jong ki nong rap ya ka dor ka batikana bat ru kan pen roy ya ka jing im bat ka jing kot ki jong ki nong rap ki jongi ko bless you